AI mo yo namar ba ngiyo ikni galat ban mane ban syakri yu hakiyeng kisem kejongi apo kejing peniai jongi na kayeng kejong play tinga priang siong bahaya ki nong yesim menta barok hakane ke program ya ki temen basan ki rangba balang ki yapi ki prabangai jong ke balang lembat ki prabangai na ki weipat ki balang yapi ki perlok ki baya sok lang bat ngi hakane ka no phai kane ka sngi ban mane lang yo blai tinga ai ku blai yapi wei haka kerteng tribe nong penim jongi ujis Christ tongin duai try hakane ka por no phai kane ka sngi ngi don haka yeng ka jome o ki prabangai shiki yeng kisam ki jongki ni IT ngi penkentang ngi kani kapor ya ki program barok bat ikinongi simenta pendap dau mensim jome yangi ki nongi simenta bat ya ki prabangai seki yang kisam ki jongki tap yangi deka senam ke jome ya kani ke yeng ke jome ki nongi simenta bat ya ki prabangai seki yang kisam keburom ngi ai seme ke kerteng Jisu ngi duai amen. Tongin nang yai peteng ban syakri lang yau blay ngini ruai ke bah lai spa kat wei lai spa khandai na keberim ablay hame tang hame hi ka do not kaja thai melong ke pukri ke jingsuk na jinjar me pelai barok tu kidekot lai spa kat wei Tang hamihi kadonun kajatha melong kapukri kajengso najenjar me belai tinang nongan nomdi
Jinyaro kanombai aduki artaba. Shua bengin yelai lang so play ke jing duai ngan pulih kat tu kat ni na ke tien bako jongu kawai kalong na ga gospel yonis kan riul nong ka dekot ke balai pulai ngala kren ya kini ke ru hapi ba phin yo ka jingsuk hanga ha kata ka perthai phin yo ka jinjar rei to long slur phi ngala job ya ka perthai keju ke gospel yonis khat sau arpun riu ktienu play ke ong kumni arpun nyo ke dekot ya ke jingsuk nga eno hapi ya ke jingsuk ke jonga nga ai hapi om kumba kata ke perthai ka ai nga ai manga hapi wat ki kuslai na ka donut jongpi lemni wat shapting bat kawai pat ke benta na ke gospel Matius arpu sau ke dekot ke bahnyo Naba ke kenja benriu kan yeng yele ya ke kenja benriu bat ke himaru ya ke hima bat kin long kinem sniu bat ki jingyap temru bat ki jingkhnyo jumai ha shibun ki jaka nang ta ke dekot ke ba arpuwei ko ong naba hangta ke kordit ba kan long kat ke ba ompat julong neduk mendang long ke perthai haduk menta em lemni kan omlong shu rup Toblem kerku habangi sa skori ke tien ke jong u ngin ya duai. Ko pa jong u ba habneng melong blai ba khoi ba hok ba shisha blai ba don bor baro. Ni ai ngo ya me hagane ke sngi ke ba khoi ke ba krau ke ba kentang ke jome hoi wal ngim yo ban wan se ke yeng ke jome reng ni don ha ki yeng ki sem ban ya manelang ya me hagane ke por. Ai ngo be don ban ngi wei pi wei lamba kene ke tio baro stio melari mela sumar mela dam mela kene mela kerku yangi mela yalam ya ke jingim jongi a tra kene ke por ngi don hakmat jome o ha ki ying kisam ki jongi mio i ya ke donut jongi wei pi wei kumbang ngilong yarap yangi wei pi wei bangila ban ai tilut ya la ke jong ke jingim hame o ban kela ke bemut na ki pop ki jongi bat ngi duai ka jing pendap mensim bekhoj yang ngi wei pi wei kum ki bangej bat ha kan ka por ngi don ban mane ban yero pendon borom yeme namar mela thau yang ngi bat bu ha kan ka perthai bangi de ban mane ban yero ban pendon borom yeme bat ban yalap ya ke gospel bat ban pendap ya ki kam ki babun ki ba melesenia ha ka balang ke jome trai ngaduai ki prabangej ki badon hapdeng ke jingpang ke jing sistem la hayeng hospital melong nong penkhia ubadon bor ai baga kti jing penkhia ke jome kan kta ya ke met ke jongki ban ngi kam ganti ke jing jingam snam halor ke met jongki ha ka ban penkhia ya ki de ka bor ke jing jingam snam ke jome ngi duai ki prabngai ki basnyosi ki bakuslai na ka daw jong ki jingjia ki basnyosi ha ki yeng ki sem ke jongki ngi duai bo mensim jome un pentingan ya ki on ngi duai ki prabngai ki badon jengai na kai jengai na me ki bala phai den na me ki bala ngop ha ke jing sniu jong kane ka perthai ngi duai ba men om eno yaki men om klet yaki mun sim jome un yai kren yai pen kendo yaki shapang ka hok ka pop bat ka jing bishar bakin kla ka bamot kin wan phai shame oi kin wan phai sha ka balang ka jome bat yaki to ki bala sha te sha khum ha ke jing di penbuai babon jai ngi duai ke jing pelaj ha ke kerteng ke jome ngi duai ru ya ki prabangai ki baduk ki bakerdu ki ha ki naga benta ke ne ke jing don kam jong ke jing im ke jongki yarap ya ki bakim de ban kuslai rei yarap ya ki bakin kan mau ba melong bleu ba don bor baro try ke beneng ke khendeu melong ke jing yarap ya ki bakin kmit ki khmat shame kin pentip shame ke jing don kam jongki bat kin bread hame ke jing khuslai jongki baro
O ngidwai na kabenta ki khon jong ka balang ki badon shabar kane ka jala ka jongi ki badon ha ki jala ba pher jong ka ri India bat shabar ka ri India na kabenta ki jing trekam na kabenta ki jing pule hangno ba ki don yarab ba kila ban IT hame ngidwai ka snam jome kan tap yaki ban yada na ka jing ma ka jing snew kham tam na ka ni ka khlam covid khat khandai ngidwai kar khui ka jing pule kar khui ka jing troy jing ta habakidon hangno yarab bikin penpau ya ka burom ka jome kinlong ki sakhi ki badon bor ki jome kinlong kamlu bat ka jingsai hapdeng kito ki baki ya troilang hoi ki bempat ngej bat ki bempat itho yame hoi ngidwai ko troy na ka benta ka snam jome kan tap ya barok ki dekhot jong ka balang ka jome hangno bakidon menyada na kinugno ki jingpang ki jingma ka jing snew kanthop ya kene ki jingpang khlam O ya try lembah kene ke jingpang ke bawan hakane ke jela ke jongi bat ke bawan hak perthai kala penjenjar ya baro bat kala penduk lat yangi ban wan sekaying jome ban sekri yame ngidwai le dalong kemon ke jome ba men weng men penken ria ya ka na ke sla jong kene ke perthai ban ngidwai ro ko pa na ke bentah kito ki bayo kene ke jingpang hoi melong blai badon bor men ai ke jing tengannya ki ban men pen khia ki na kene ke jingpang lada kalong kamon ke jome bat ngidwai kito ki baladu ki bahayeng hasem ba men pentingan ki lembau mensiem bekoi o ngidwai ro hakane ka por ba men don lem rengkat ro bat kinong sensar hakane ka jela hakari indi hak perthai ai ka jing start ka jing sempang khamtam hakine ki por ki ba bat ki ba jinjar bat kinong sensar kinlong ki ba bat ki ba shep ting yame bat kumno kinla ban penyai ya ka jing sensar hakum gini ki por ki ba ngidwai ru ya ki doktor ki nos ki nong troy ha ya ha ka koit ka khia ablai ki ne ki long hakmat na ka benta ban yarap ya ki to ki bayo ki ne ka jingpang kersan ya ki da ka bor ka jome ai ki ka jing sup ka jing tengen ka bor met ka met ka bakoit ka bakhia khamtam ka snam jome ngi kam ganti ha ki ru ban yada na bar na ki jingma ka jing snew khamtam na ka ni ka khlam Try ngi don hakan ni kapor ban mane ban syakri yame ngi IT yang ngi yakan ni kapor yaki program barok hakakti ke badon bor ke jome kerku yakan ni kapor kerku yaki program map yaki like kilat jongi sim ke borom seme nabai kini ngi pan hakak kerteung try nong penim jongi Jesus Christ amen. Te mentang ngin poi sakawai pat ka benta jong ka jing syakri hakabangin yo snyo ya ka jingruai kerpang ka ban ai pedeng jongi dai Wanda Warjri tinga khot ye Wanda Warjri snyo ba ban ai ka jingruai kerpang hakan ni kapor yai mani kalong ka kerteng jong ka jingruai Suling akan mensim mas ngau bisa try to one menta one ban joyanga na bangate patang mami try ya dono jonga balaban penpai na Slai sha jing tien na jing song si sha jing knen ki jing bang mi pen kya la ha u bliu ka long bang la ya kamen sim ba bang nun jing is nei jong mi nem pen tu si sha ngan om shem kong mami dem try but yai mani Bob shiren jan kan ni try map yanga kijing snow baka perthei kite yanga bun
sin ha jing yat lenting ayai batla kapen jot kapen thami jing im jonga hin ring atim mila ban pen kila wat la do nu jonga kala sakma na jing kus la sha jing tien na jing so si sha jing knen ki jing pang mi pen kya la ha u priu ka long bang la ya kamen sim ba pang nun jing is nei jong mi mem pen tu shi shangan om shem kum ma mi and yai dem try but yai money Nganom laban siêu kanya ya ki jing ne pha jong mi kum tangan yai dem ban mo ya mi milong bakra milong bakra milong bakra na jing kus la sha jing tien na jing snow si sha jing knen ki jing pang mi pen kya la ha u priu ka long lam la ya kamen sim ba pang nun jing is nei jong mi mem pen tu shi shangan om shem kum ma mi and yai dem try but yai money shi shangan om shem kum ma mi and yai dem try but yai money Ang kabrom ble. Na ai ko blay ai wanda warjri rangkat ki perlok ki bala ai gitu gejing ruai ki ba koridor sibun ki balong gejing kerku yangi ki ba ai mensim yangi hukum gani gapor ka ba blay nang kerku ai wanda o ya ki perlok ki ba simenta lang gani gejing ruai ba nang pendon kam nya phi na ka benta ka borom jong u mentangin pois ka kubor na ka khtin ka jong blay kabenta hakane ka nok phai jong ka sngi ka long na ka gospel yonis ka to ka benta ngala pule ne ro sedang ka lenong ka ba khan riu ka de khot ka ba lai phulai gospel yonis khan riu lenong ka de khot ka ba lai phulai ngan pule biang ye ka ne ka de khot ka ong kum ne ngala kren yakine ki ru hapi ba phinyo ka jingsuk hanga Hakata ka perthai phinyo ka janjar hanrei to long slur phi nga ngala job ya kata ka perthai u Jisu Ukraine kini kiktin ha ki sunran jong u ha ka to ka por but u Jisu Ukraine kini kiktin hangi iwei piwei but ha baro ki bangai ki badon ha kane ka perthai u Jisu Ukraine kini kiktin haswa bo un leino na kane ka perthai hadin bo la pendep ya ka mission ka bau blai u pha yu u sha kane ka perthai ha kane ka dekhot ngin ya pe u Jisu Ukraine lai tli ki ka banang kong phin yo ka jing suk hanga baro ngin don kam ya ka jing suk bat ngi kwa ya ka jing suk ha ka jingim simet bat ha ka yeng ka sem ka jongi namar habangi yo ya ka jing suk ka ja ka jing kuslai bat ka jing shepting wat habangi mat ya ka jinjar
Kidon kibriu, kiba perkat baka jingsuk kedon hakaspa, kumta ki ya be ban yo ya kaspa, kat hado bakim don por ya oblay, kim don por ya ki kon kikti, bat kum juru kim salia, ban yo ya kaspa wadda ka lenti ka bamday, ban yelek kis, ban ya kalai, ban syukor, badru ban penyap breu. Kidon pat kiba perkat, baka jingsuk kadon haka burom bat haka bor jong kene ka pertai. Kumta ki yale ban yo ya ka burom bat ya ka bor ban sensyar ya ki wei. Bat kim selia ban le de ka bor, tang ban yo ya ka burom bat ya ka bor. Kidon pat kiba perkat, baka jingsuk kadon haki jingsnyo bah jong kene ka pertai. Kumta ki don ki balangop no haki jingdi penbuai babonjai. Kum ka kiat ki drugs ki kenja bat ki wei de ki jingdi bapenbuai. Bat ki don de ki bangop haki kam auria. Bat ki don de ki bapelut por. Syaki klop, syaki party, syaki jakale snyoba. Ban ya ka baki pelut por bat ublay. Kamlong kapop ki prabenget ki pralok, bat ka babakla, ban yo ya kaspa, ban yo ya kaburam, ban yo ya kabor, habangi yo da ka jingtray shitom, bat da ka lenti ka badai bat habau blay uayangi. Kamlong kapop bat ka babakla, ban le kemen, ban le snyobha, habangi le kemen kum ki Kristan. Hanray kano kabangi kwa, bat kabangi le, kabalong persya ya ka mon ka jong play, bat ya ka jinghikai ka ktien jong o, kata kalong kapop bat kababakla. Ka jingsuk ki prabenget ki perlok kamdon hakini, namar kimla ban ai jing tengen, kimla ban ai jing hun yangi, kam tam habangi mat ya ka jinjar, bat ya ki jinge ha ka jingem ka jongi. Kadon kawai kalong yeng ha chenai ka bangapule ha kawai ka magazine. Ha kata kalong yeng kidon saungut ki dekot jong ka yeng. Ukpa jong ka yeng ulong u engineer. Ukonro uday u engineer. Ka kami jong ka yeng kadai ka doktor. Ka kon jong karu kadai ka doktor. Barok saungut na ki bahek kerdan ki yo ka bor ka burom ka spa. Tenrai ka ba penlengok kalong bakini barok saungut ki penyap no dalade yaladehi. Bat haswa bakin penyap ki thok hakawai ka jing thok haka kot sedan. Bat ki ong wat subas new ya kene ka jing penyap jongi yano ro. Hanrai ka de ka jing le jongi hi. Ki ong ngiyo ya ka spa, ngiyo ka burom ka bor. Ngiyo ka jing snobha jong ka pertai. Tenrai haka por jong ka jing jenjar ka jinge ngim don ka jing suk kumtangi penkut no ya kene ka jingim jongi daga bagi perkat bakin siyo ka jing suk hanrai ka bakam syurkai ka ap shalandet namaru blai umsha yano ban penyap yano bat kentup yala deru kumta ki prabenget ki parlok ngimdei ban wat bat ban pelai jingmut ya ki ki jong kene ka pertai kibamla ban ai ka jingsuk yang ayapi. Hanrai ngidei ban pelai jingmut ha u Jesu Kris. U Jesu ong hang ni, uong ka jingsuk ka don tang ha u. Namar bau deus im jong ka jingsuk. Kitab Isaya khandai lenong ka dekot ka benriu. Habangi yo ya ka jingsuk na u Jesu. Ngitengen ngihun bat ngilong jai haka mensim ngim kuslai bat ngim septing waladangi ya kendu bat mat ki jenjenjar bat ka jinge haka jingim ka jongi ngila ban yo ya kane ka jingsuk nau Jesus Christ habangila kala ka bamut na ki pop ki jongi ngikan mau yo sim Solomon usim bakraw jong kari Israel usim Solomon ang ka Bible, ude usim uba rius pa tam, uba start tam, bat baro
uyok lut kat ke bau kuat kat ke bau kemat jong u ke kuat uyok lut ya kita ki barok hoi menshwa im uyai badu blai ule ya kaman ke jong blai hanrai hadin ula phai din no bat la do uyok lut ya ki jong ke pertain rei don jing sup bat hadin kata ukla ke bemut upai pat shau blai bat na kata kadau tho ya kitab Ecclesiastes wong ke bathala sudah barok kata ke bor ke burom pertai ke spa ke jingdon jingem barok ke jing seobah ki long ki bathala namar kim laban ai jingsuk tiu Solomon hadin bau kela ke bemut uyopat ya ke jingsuk ke jong blai ha ka donut ke jong u bat kata ke long ke sinjam ke benengkong namar habangi dang le pop yo blai ke jingsuk ngi du no namar ka dukut no ke jingedei hapdeng jongi badu Jesus Christ bat hanrai habangi la ke bemut ke jingedei ke mensim jongi badu Jesus Christ ke wan biang bat ke bahabiang kum tangin yo ke jingsuk ha kane ke mensim ke jongi bat ngin yo ru ke jingsuk habangi la pediang yo Jesus ha ka donut kum utrai badu nong penim simet namar bau Jesus ulong sim jong ke jingsuk bat ru ngin yo ke jingsuk habangi la ai tilut yala ke jong ke jingim ha met bat mensim baun sensyar un kontrol ya ke jingim jongi bat ha bau sensyar ke jingsuk ngin yo ha ke jingim ke jongi ke benta ke baar ha ke ne ke ktien ke jong blai ke bau jisu kren ke long ha ke pertai pin yo ke jinja u jisu ulaya tho lepa baha ke pertai ngin ya kendu bat mat ya ke jinja kamdai ke jing thmu banangkong jong blai ki prabangai baki breu kin mat ya ke jinjar ha ke ne ke pertai hanrei ka dai na ka dau jong ka pop namar haswa bau adam bat ki im kin le pop kamdon kanu ke jing jinjar ha ke ne ke pertai hanrei hadin baki la le pop ka wan ke jing jinjar ha ke ne ke pertai nalor ka pop ke bahir pateng na ki ka her pateng ru ka jing jinjar leng ba jongki na kata ka dau ka jing janjar ka mi bat ka don ha ka ne ka perthai na ka dau jong ka pop ki don ki banget ki bamat ya ka jinjar namar ba ki sha pen sitom ben namar ka jinge jongki ha ka leng saudong jong ka ne ka perthai bat ki don ru na pedeng ki banget ki bala sha pen yam no ki dekhot jong ka yeng ki jongki laban de ukpa jong ka yeng lene ke kemi jong ke yeng bat haba sha penyap ukpa bat ke kemi jong ke yeng om don shu bepet bat bependap penbiang ye ki khon ki kti kata ke yeng ka long ke yeng ke ba jinjar ki breu ki mat ye ke jinjar habawan ki bor penjot jong ke mariang komu jumai ke eryong erngit ke jing slei namar bakine ki penjulor ya ki yeng ki sem ya ki jingdon jingem bat ki penyap ya ki breu ki mat ya ke jenjar haba jia ke nem sniu namar haba don ke nem sniu ka don ke jingkerdu jingbam ka don ke jingkerdu jingdi ha ka ne ke pertai ya ki breu bat ya ki jingri bat haba ka don ke jingkerdu ka dor ke kiu kumta ke kta ya ki beduk hoj habaka kerdu ke jingbam wala dengi don pisaru nginom laban thiet ki breu ki mat ya ke jinjar namar ki wan ki jingpang ki bama bar ki basyurkai ban menta kene ke jingpang klam covid khat khandai ka penden jenjar lot ya baro ki breu nadu ki breu ki bahe ki baruspa hadu ki riu pai ba bat ki breu ki baduk ki doktor ki badon haki hospital arfusau kenta ki nurse ki nong trei haki hospital kanno ke jinjar jongki ki haban pe ki nong pang ki haban phong ye ki to ki PPE habaro khan ar lene arfusau kenta bat ngilayoi haki ne ki sngi lamba ke YouTube ke wei ke doktor hamambe ke bala playa ke jinjar ke ba kampat jumat kampat GOE ya ki nong pang ki badon ha ICU kada jau umat de bat kum juru ngi kan mau ya we doktor ubaya thu ba ka met jong u baro shrnieng kala jelot
Namar bau hapong ya kata ka PPE. Ka jing jenjar jong kini kinong tray. Haga kot ke kia. Bat ki bor sensyaru ka penjenjar namar bau ki hapan peniat. Bon ki eke. Naka bentaban penbit penbiang ya kinong syong sunong. Haka ne ke jenla jongi haka India ban haka pertehi. Kene ke jingpang klam. Covid kat kendai. Kakta ya ka tray kakta. Kakta ya ka yok ke kot. Ya ka pule putih. Bat ya ka lawai jong ki samla. Kakta ya ka jing syakri blay jongi. Haka bangim yok syu ban wan syake yeng blay. Haka ban syakri lai lo yu kumbang ju yok man haki por ki balalai no. Bat ki donruk ki dekot jong ka yeng. Ki bala klat no na ka daw jong kene ke jingpang klam Covid kat kendai. Melene ki ba klat no na ki wei pat ki jingpang. Kalong ka jingdu ka ba kraw ya ka yeng. Ki kamtam haba ki day ki nong kersan jong ka yeng. Kawan ka jing jenjar ha ka yeng ka sem. Ngide ban kenmau ki prabenget ki perlok. Kat bang nyidang im ha kene ka pertai. Ngin ya kendu, ngin ya kendu. Ya ka jenjar. Mre ngin like na ka jenjar. Day tat hadu bangin dalait no na kene ka pertai. Uji su wong bahkan sawan ka jenjar ba ha kene ka pertai. Bat kene kan sejia ondala mi pau tau merat klau bedonu nambar henriu. Balai tu lepa ha ka kitab jing pen pau khat lai lenong. Namar ba ha ka por ba usensyar. Ujumai uwan. Ka nem sniu, ka jingyap tem, ka jingya senam, ka bau Jisu la yato lepa Matias arpusau nyom. Hoi kini kila jia nadu mencua, ki yai jia menta. Tang baha ka por ka jing sensar ni umrat klau. Kin kam jor, kin kam syarkai ka jing jia. Ki jong jumai, ka jong ka jing yap tem, ka jong ki nem sniu. Bat ki jingya senam, ki badon hakeleng jong kane ka pertai. Namar ba kene kadai ka bau blay u pensitom. Upha ka jing pensitom ya ki briu kamtam ki ba mane bat yau ne umrat klau bat ki ba pediang yau nambar jong u henriu. Tang ba tang ka wai ki prabengai. Haswa bau ne umrat klau un mi u Jisu un rong no ya ka balang ka jong u ka balai to ha ka sitiu pol syaki Thaisulani ka banengkong saulanong ka dekot khatlai ter. Unrong no ya ka balang ka jong u. Ka balong ka met jong u. Ka bala pen kre bat ka bayai ap. Ya ka jingwan jong u syakane banwan syau ya ka balang. Kumta ki prabenget ngide ban yai pen kre. Bat ban yai ap ya ka jingwan ka jong Jesus Christ. Namarula banwan hakano kano kesngi. U Jisu ong unwan kumunong tu. Hakaba mdon mano ki betip, mdon mano ki ba perkat. Dan reh lada habangila pen kre ya lade. Lada wan haka por step, lada wan haka por mensengi, lada wan haka por janmit, lada wan haka por mit. Ngin long ki bala kloy, ban leit lang bad u, sya kata kajaka kabaula pen kre na kabenta jongi kabeneng. Kabenta kabalai kabau Jisu kren hakane kadekot. Bat ka bakadu kemat kalong tolong slur ngala job ya ka pertai tolong slur ngala job ya ka pertai uji su ai mensim uji su ai jengkermen ai jeng tengen ya ki senran jongu ha ka tokopor ki ba ya kendu ya ka jenjar bat yang ngiru menta bat wong tolong slur ka bemut wat shapting wat kuslai, wat du mensim, wat du jingkermen. Habang ia kendu, ia ke jenjar. Namaru Jisu ong baula job ia kene ke pertai. U Jisu ki prabenget ki perlok. U imbad udon ha kene ke pertai kumbalai pulai snem siteng. U trei ke kam ke jong blai kumbalai snem siteng ke bau blai ulap ha bad ula shenia ha u. Ki kam ki ba kongsan ki bau Jisu trei. Hakapor kabau dang don hakane ka pertai kalong. Uhikai, uyalap, upen kia ya ki breu ki bapang, ube ya ki mensim beman ki ksut, ki basyong ha ki breu, bat kum juru ule ki we de ki kamba.
Hadin bau Jisu la pendep ia ke mission ke jongu. Ke bau blay ula pha yu. Ula syayap halor jong ke ding pna. Na ka benta jongi wei pi wei. Na ka benta jong ke pertehi. Kenang ban pen im yengi. Bat ban pelaj yengi. Na ka jing serkai jong ke dujok ding ke babom jukut. U Jisu ong ula job ia ke pertehi. Kaya kene ke pertai ke bau Jisu job. Kadai ke pertai jingpang. Kadai ke pertai ke basion yo. Kadai ke pertai pop. Kadai ke pertai badon ki mensim beman ki ksut. Kadai ke pertai usoitan. Bat ke pertai jong ke jingyap. Habau Jisu penkia ya ki breu ki bapang. Ha ke to ke por. Ke bamut u job ya ki jingpang. Komta ki prabenget. Ki perlok ngimdei ban kuslai, bat ban septing ya ke jingpang. Namar bau Jisu la ban penkia ya kano ke jingpang. Kabama bat ke basyurkai bat wat ya kene ke jingpang kelam COVID kat kendai. Ula ban penkia habau mon bagi to ki bayo ya kano ke jingpang kindang im ha kene ke pertai. Hanrai lada day ban yap no na kano ke jingpang ngidei ban pediang bat ban hun. Kam tam habangila duai. Bat ngila ai ke jing sumar na ke benta ki dekot ke yeng ki badon ke jingpang. U Jisu penkia menta ki parabanget ki perlok. Da ka bau kta ye ki breu ki bapang. Ki kamba ki babon ki jih keleng ke pertai. Sekiri Iran. Sekiwai kiri kam tam ki badang persya ye ke gospel. Kidon ki bapang ki bau Jisu lai kta hi dalade ha kemet ke jongki. Kata ke degi jing penkia ke ba hadu mentau Jisu dang le. U Jisu penkia da ke jing duai hi jong ki nong pang, da ke jing duai dong ki nong yalam balang, da ke jing duai jong ki banget. U Jisu penkia ru da ke jing sumar jong ki doktor ki nurse. Bat lang ba ki dawai desin, ki ba mo u hi wai ke jing start ke jing sempang. Bakin lap ye ki dawai desin, bakin yo ke jing start. Hakaban sumari ki breu. Bat kam tam u Jisu penkia daka jingjengam snam jongu. Kabangilap haka kitab Isaya san pulai san. Kumta yai pendon kam ya kene ke jingjengam snam u Jisu. Haka met jong pi haka no ke benta ka baka met ke sitam. Yai pendon kam daka jinget bat u Jisu un penkia ya ka met ke jong pi. Bat yai pla ya kene ke dekot. Namar haba pi yai pla ka ja ka jing kuslai. Bat ke jing septing ya ke jingpang. Nang tau Jisu ula job ya ki mensim beman. Ya ki ksut. Ki badon ha kene ke pertai ki ba syong ha ki breu. Bat ki ba pensitom ya ki breu. Da ka ba ube ya ki. Upen mi no ya ki. Na ki breu. Ki prabenget ki perlok ngilaban job ya ki mensim beman. Ya ki ksut. Kumta lada ki wan ki mensim beman. Ban pentut penwit. Ban pensyep ting yangi. Ngidai ban pendon kam ya ke ikhtiar ke bau Jisu la yangi haka ban be bat dumok ya ki haka kerteng ke jongu. Ki neki ksut ki mensim beman kin haban pet. Namar bang idon nakaliang ke jong Jisu Kris. Nang taru Jisu la job yo soitan. Habawan ban pensyoy yo haka riklau lai teli ke jing pensyoy. Badu Jisu la job yo soitan da ka ktin ke jong play. Matius saulenong ka dekot nangkong hadu ke basam. U Jisu ula job yo soitan ha ka por ka bau trei ke kam ke jong play. U soitan u pendon kam da ki breu. Ha ka ban yele ban penyap yo Jisu kiwat kilat bon sin. Hanre u Jisu job. Bat kam tam ka jing job ka bakrau Jisu yo soitan kalong halor ka ding pna. Bat kam tam bau la mipat na ka jing tep na ka jing yap hi. U Jisu la job. U Jisu ula job ru yo soitan. Usim jong ka ne ka pertai. Usim jong ka jingdum. Ki prabenget nama kata kedau. Ngiru ngilaban job ya ki jing pensyoy ki jong soitan. Ki bawan haka jingim jongi man kapor. Bangin job da kane ka ktin ka jong play. Kumbau Jisu pendon kam habaro lai teli ki jing pensyoy.
usoi tan yu da kane ka ktinu blai wong la tho bom tang dau kpu bo ni mu briu haba usoi tan u pen soi yu ban pen kala kpu yakimau ngirungi pendon kam da kane ka ktinu blai ban dumak ya usoi tan haba wan ban pen soi yang bat ya phi bat ngila ru ban job ya usoi tan u batheu bat target hakaban penjot ban penyap yangi man kasngi ka jingim jongi ka don ha ka jingma namaru soitan u theu target ban penjot pensniu penyap yangi kham tam yangi ki bangai dan rai ngim dei ban shifting ban kuslai namar ba kti num play kong nong kong yonis sau sau kham krau tau badon ha po jongi ban yo tau badon ha ka perthei u tau badon ha po jongi u dei u Jesus Christ yangi ki bala ngek ki bala pediang yu ha ka jingim jongi baru tau badon ha ka perthei u dei u soitan kum ta kham krau mangi yo soitan namar ngidon u Jesus ba kham krau kum ta ha ka jingai lenti ha ka ne ka perthei ngim dei ban shifting yo soitan ban ngin sa job yu namar wala dau thmu ha ka ban penjot ban penyap yangi da ka bor ka jong blai lengbau Jesus Christ ngila ban job yu nang taru Jisu job ya ka jingyap habaula mi pat na ka jingyap kidon kidkhot ka ying jongi ki bala yap no kidkhot ka ying jonga jongpi ki bayap hau Jesus Christ ban mangirun dang ila yap habangi yap hau Jesus Christ ngin sa job ya ka jingyap namar bau Jisu un sa pen mi pat yangi ha ka jingwan arsin jongu ka benta ka ban nengkong ban ladang idang im hakata kapor kabawan u Jisu yangi on rong no shatai shasuin benang ban ya kendu lang bat kito kibala mipat bat kiba syarong no bat un yalam sya kahima jong u ka benang ka jaka ka baula pen kre na ka benta jongi kumta ki prabangai ngimdai ban shapting ya ka jingyap lada kawan hakano kano kapor habangila pen kre ya la ka jong ka jingim hakabangan penkut kum ki bangai hau Jesus Christ habangi ya kendo bat mat keno ka jinjar hagane ka perthei ngide ban kenmau ban wan show Jesus Christ ya thu ya kata ka jinjar ka ba phi ya kendo un ya rap ya nga ya phi un ya rap ya ngi da ka bau ai ya ngi ka jingjop ka wei hadien ka wei namarula job ya kane ka perthei jinjar badru khamta mun ai yangi ka jingsuk hakabaun shim ya kata ka jingjanjar kata ka jingkit bakia ka jingkuslai ka jinge unai yangi ka jingsuk bad kata ka jingsuk kalong ka ba ai jinghun jingtingen ka balong jai jai ka jingsuk ka basisha ka jingsuk ka bane kat bangidang im ha kane ka perthai tobleun kerkhu ya ka ktien bakhu jongu na ka benta ka burom jongu amen. Ngila pois ka ban penwai no ya kene ka jing sekri lang jongi yo blai. Ban ngai ko blai ya kinong isimenta barok ha kene ka jing seng. Ngai ko blai ya iba Kevin ibala penbit pembiang ya ka sau. Bad ya kini ki perlok ki bawan ring ya kene ka video. Ban ngai ko blai ya piru ki prabengai ki badon lang ha kene ka jing seng. Hoi ki wei de ki perlok ki bay so lang bad ngi toblen kerku yang ngi wei pi wei kham tam nang ai yang ngi kamet ka bakoi ka bakia ka bor ka jing start ka jing slur ka jing suk ka jing kemen bad ka snam Jisu kan yai tap yang ngi wei pi wei ban yadana barok ki bor jong ka jing dum kham tam ki jing pang ki ba ma ki ba surkai kan thop ye ka ne ka jing pang klam Tengin ya penuai no ya kejing sekri lang jongi yo blai ini ruai kejing ruai ke ban rius pa lai peu sau rius pa lai peu sau kejing kerpat na utrai trai pelai de ka bekerku tongin sembah ban ya ruai lang itu kejing ruai rius pa lai peu sau So
hi kerku ya ki benta barok jong ke jing syakri ha kene ke jan mit kerku ya ke khtin jome ke balabet ha pedeng jongi. Ha ke bawai no to ai ru ke jing ai ke jong Jesus Christ try jongi ke jing it ke jong blai pan bom cukut ke jing slok ke jing petngen pesai bor mun sim bekoj. Ai bekene lai ha we blai ken ya sa ban ngi kum ka balang jome hang ni. Lembat ki riu ngai ki badon saudong kene ke perthai ne do mentas ki bom cukut ru. Amen.